This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Kak tu kat ni por hadian bana kaliang kinong song snong ka mau ngap khli snong kila penlong ke jinge khi na ka bayat pai ba bandawa na uling do ka hima mau phlang man penlong noi ke election jet rang ba snong kini kinong song snong kila poi hakmat ka office tray kam jong ni uling do ka badan hakmat ka lau kentang ring kat ka jing parta ki sur penrem ha ka jingwan poi kinong song snong ha ka te ka jaka la la ban sakhi ki jing sertap ki pulet na lor ki magistrate ya ka office tray kam uling do khnang bakanam mi kanu ka jing ya huri hura Haba kren chikilat pathai kubor uba piman star shilla konvena ulaong bagajing mamyo rang ba shnong kaladan light snem minta padha ka election bala penlong hagi snem bala debru kampen hun satyai ginong shong shnong namar gajing bam ailat uling do yo rang ba shnong berim banai thap kerteng nagbanta ka te ka election ni kum ka shnong ni la sa khun swat mantala light snem pura de daga jingle dan bor jung uni uling do jong ka himama plang uba klamburom su wadia ka high court klamburom su wadia ka district council group Day na takadaw na kaliang kajonga kumu convener ngalakot kerki ikipad ba kaniyawan baniyaya rally ban panpau ya kijing persya ya uni lendo halor kijing islam jongu ya kijing jit jongi ya kirang ba snong ki banlong kita kinang pait kinang kmi na kamata kasnong kajongi ta na kaliang jong ka haikun kala ai da kapor na kamata jong uni lendo wan panlong ya kanika election ban jirang ba snong Andrai na kaliang jong uling do klem sim la burom ula pendile kai da kumno namar ba imat kabut jong u kebesalandian umka ba ye kesnong jongi kan songsop kan songsang dina takadau la pendile da kumni hadian kata nalor jong ka district council kala ai ya kata ka hukum ba ye uban pendam no ya kajingji di orang ba snong rena kaliang jong uni uling do la pendile biang hawi de bat kini Habai day bat kini ha kajing bom don su ya urang ba snong kala along license menta de na kadau ka jingle jong ni lungdo hi ban punten jubor ya urang ba snong haba ulawan po ka snong kathaw ka jongi ha kajing sha kum ulungdo ubalong kum unong yalam jong ka hima ula dai banwan da kajing songthu rei hosi ulingdo openi penban da kata kajinglong kabasniu ka jongu ban pun kiwin buat ya kadarbar kabal along ru adu ban pensai u ek sang rang ba snong jeng hiru ailat su dena takadau ban kajingle jongu ka la suweng jeng jendat ba ya urang ba snong kaba mentau along kumu ek sang rang ba snong adu mata ho na kaliang juga kut badan burom kala pha banjit andre kadi ka taktik jong uni uleng do ban peniakun dak itu prakilang persya da ukenteu borlang langsti buat u asterlan kriam kata kini ki sitim kemut kiju mun akaliang jongi kesnong ngimyo bani simata pat kata ban jid ya orang basnong kajing penhun jong uni lendo ya yangi kalong halor kajing 5 minutes jong x rang basnong jongi ailat ban 5 ya 5 minutes hang ni ban jid ya orang basnong jadi kata kajing penhun ban akaliang jong kiro habakila yele ya ketua election ban jid ya orang basnong kadi tangkabut situ jong lendo rengkat ban jong kitu kibreu jong acting kamu uling do ujit hi kenya ki kertong banyak kon ujit hi abe de kata ujit hi uling do kamu kitu ki ladon ke deal jongki banjit hi dena takadau abang i ux sang rawas sendiri lawan ban pai minisan hang niro mailat su dena takadau ki kimat ki bah kimat ki bah pipi dawam ta pila poi hang ne ha festikam kimat ki bah hakmat do kabangi dawa hang ni bangen ailat uni lung do tang sikenta ba un pensai lor jingi balai ba upen slam banjit ya kirang basnong ban penlong ya collection ban jit rang basnong kata kamat ngen ailat yu sikenta lada ma umla ban pensai na kaliang ka jongi pai ba hi kumba hapo ka kandon jakai ma plang ka ong ba si simba dan ka majority ngila banjit ka kandon jakai ma plang ka bala pas au arjar arplai ka kata si simba dan ya ka majority ngila banjit te matar ngen pani ya kata balada unu ulang do jakai ma plang umla ban pensai hapo jong ka sikenta ngen jit hi ya urang basnong ki ba pai ba hi kumat de kata Nakaliang hinong song snong kila ai por chicken tayo lingdo ban penshai halo ka jingmam penlong ye ka election jet rang ba snong baladaw shu ngap menti ki pai ba kan sa jet hino yo rang ba snong bapura but kin select pan sirnat na ka Kazi Hills Autonomous District Council jadi ha ka jingle jong ulen do ki de ha ba men pong ru la ong hi banya di no reli thep ya ta khateng ru sia te ka pen ko fai ke nyangi kum ki no so snong senang kata ke sisi siapa ni lah tep tak keteng ki aja salah dai ban tep bet ada ban ai bet orang kelam macam orang senang kan suku kan pun mo
Ray kumni pat lam ta la lai sna mi te long I rasu I penting te ne ka long ka penengok ka pensosi boy ka senong ka tau te menta patangang ong laya ong lang mungkin song senong berkat la da mi hi ka mot ngin le hi menta sing ngin ya thung la ka thung no da ubarim la da mi ta ka mot kan ya ta ka bajai jai la da mi ru ka mot ngin le hi ta ka bajai jai ka mot bangin ya thung hino ka dal ti ka di ka takin mar nadu nam hajar aku kalai ku tadi ba undok la weng yo rong ba sinong ke ngimdon su rong ba sinong bat hakili ku ai kan ta kalabu ka jute ka ba kraw na ka manta jung itu sinong hakil yang baru ya ki development ba fair ki ba di banwan ko sinong ko tau imyo su namar ba wat ya ke NOC la ne ho ka NOC nang ta di sinu ki dinon kam ki ba ni don kam ki government ukang Din marka sakadau ba ini kon binari lah kon bin ya kan ka meeting pat dak na do po silang pat hadu ni kasi kom ta bang nyai ini relevan pen pau perca ya ulung namar ba umdon ka jing sokhia la ne ka jing kit kri nang ta kata ka baha kam yat jong ki ka imnang ka salang kham tam ya kan ka sinong mangap ki sinong kolong ka wen ki sinong ba po jo kan hi ma mo phang henre u ya da kompong na ka benta ban long ka jing pen jar ka jimpen kordit ya kinong song hibar owe ta ka di ka jing sukya ka jong aku winong susnong badon hapo jong kamu ngap sino ha ka ban kong ka de ka jing beng jubor na kalyang jong do namar ka don ka ji tuku ha ka kam snong bat ka hima te de namar ka daw ba uweng te henday ka ni ka por tre kam jong romba snong kat kum ka bang ibu apo ka snong ro krakot te de mar ka daw ni dawa he kan ba ila kuno ban longno ya ka jingjit lu rong bak sinong knang bakan wanra ya ka jimun toy ba bon po jong ka sinong ka thau Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya